Ka sngi kaba bha na ka bynta jong phi baroh. Ka bynta ban ïakren ha kane ka por ka long na ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 14 haduh 17. U Jisu u pynkhiah ïa ka syngkien kurim jong u Petros. Ha kane ka jingïathuh, la ïathuh ba u Jisu u la rung ha ka ïing jong ka syngkien kurim u Petros. U la lap ïa ka ba ka thiah da ka jingpang khih shoh. Hynrei katba u Jisu u la don hangta, ka Baibl ka ong u la ktah ïa ka kti jong ka. Te kata ka khih shoh ka la ïehnoh ïa ka. Te ka la ïeng bad ka la shakri ïa u. Kaba mut ka la ïeng joit, ka la shet ka la tiew, ka la lah ban shakri ïa u Jisu, lane ban kren, lane ban welcome ïa kita ki guest ha ka ïing jong ka. Bad ym tang ma ka, hynrei ynda la jan miet, ki la wallam ha u shibun kiba shong ksuid. Te u la beh noh ïa ki mynsiem da ka ktien, bad u la pynkhiah ïa kiba pang baroh. Ka jingtrei ka jong u Jisu ka dang long na ka bynta jong phi ruh. Lehse phi lah ban long kum ka syngkien kurim u Petros, phi pang khih shoh, phi ktah ka khlieh, phi jyrhoh, phi dap shadem, phi ïoh ka jingpang shit, phi ïoh ka jingpang typhoid, pneumonia. Ki jingshitom kiba bun, kiba lehse ka pynlong ïa phi ba phin thiah ha jingpang, ha ïing ne hospital, marwei ne don ba ap sawdong ïa phi. Hynrei ka khubor kane ka por ka long ba u Jisu u lah ban pynkhiah ïa phi. U lah ban pynkhiah na ka jingpang khih shoh, jingpang suat, na ka jingpang suh, na ka jingpang sniehdoh. Ka lah ban long ka sniehdoh jong phi kaba buit, lane ka sniehdoh jong phi ka mih khñiang, ne ka sniehdoh jong phi ka long allergy, ne ka sniehdoh jong phi ka mih ki kynja khñiang kiba ïong, kiba lieh, ne kano kano ka jingpang. Wat ïa ka jingpang ñiangthohlieh u Jisu u lah ban pynkhiah. Paralok ba ïeit, ka khubor babha ïa phi ka long ba ka jingpynkhiah ka lah ban wan na phi ha ka sniehdoh jong phi. Ka jingpynkhiah ka lah ban wan ha ka khlieh jong phi. Ka jingpynkhiah ka lah ban wan ha ka met jong phi, ha ka snam jong phi. Phi lah ban don ka blood cancer, lane phi lah ban duna snam, lane lah ban long ba ka snam jong phi ka lut shi lut ha ka met jong phi. Ai snam ka lut, ai snam ka lut. Ngeit ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Ka lah ban dei ka jingtied jong u shadem, kaba lah ban wan hateng hateng mynmiet katba phi dang thiah, ka tied shadem. Ba ka jingkhiah kan wan, phi duh ka jingthiah jingdem. Phi lah ban pang ha u ryndang, u lah ban set, u lah ban lah ban nguid, ka lah ban ktah ka tyrpeng, ka ryndang. Phi lah ban pang ha ki shkor, ka mih ksuid, ka suh, ka thar, ka tyrha, ka sound ka mih ha ki shkor jong phi, ka pah wiang wiang. Nga kren ïa ka jingkhiah ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Lah ban dei ka khmat kaba byrïe, kaba suh, kaba ktah, kaba saw, kaba stem. Lane kano kano ka jingshitom ha ka khmat kaba mih eit mat. Nga kren ha ka kyrteng u Jisu ba ki khmat, ki shkor, ki khmut, u sinus, bad ruh ka jingktah ha ka khmut, bad ha ka khlieh, ha ki nerves, ha ki jabieng, ki tumor, ki jingpang lang snam ha ki thied. Baroh ka jingpynkhiah kan long ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Oh, phi lah ban don ka jingpang tyrsaiñ ïa ka kti, ka tyrpeng, ki kjat jong phi, ka jingpynkhiah kan wan. Naba ka Baibl ka ong ba baroh kiba pang ki ïoh khiah, wat kiba pang ksuid pang bhur, kiba khih ka jingpang ring, ka jingpynkhiah kan wan. Phi lah ban pang ki joint, ki marrow jong phi. Phi lah ban pang ha ki kjat, ki jingpang at, ki jingpang khlai, kidneys, ki jingpang ha ki snier, ki ulcer, jingpynhiar, ki jingpang piles, ki jingpang ha ki budlum, ki jingpang ha ki shyieng, ha ki skhem. Ka jingpynkhiah ka jong U Trai ka lah ban wan ha kane ka por. Ka lah ban long ki kti jong phi ki la ïap pdiang ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Halor ka nongrim ba U Jisu u pynkhiah ïa ki jingpang, pynkhiah ïa ki jingkhrew, pynkhiah ïa kiba pang baroh ha ka kyrteng U Jisu da ka ktien u la kren. Ba kumta yn pyndep ïa kata ba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa. U da ong u la shimti ïa ka jingkhrew jong ngi, ba u la bah noh ïa ka jingpang jong ngi baroh halor ka met jong u. Ha kane ka por phi lah ban ïohsngew na kano kano ka jaka ba phi ïohsngew, pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Ha u shñiuh, ha ka khlieh, ha ki sla kjat, ka jingtyrha tyrsaiñ, jingbym ïohthiah. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai na ka jingpang jingsheptieng, na ka jingpang kyndeh dohnud, na ka jingpang duna snam, bad na ki jingshitom baroh ha ka met. Kynmaw ba U Trai u lah ban pynkhiah, phi don ka jingpang suhjer suhkhriat, phi lah ban don ka jingpang suhjyndong, phi lah ban don ka jingpang ha ki trai kpoh jong phi, ka at, ka khih, ka snier. Phi lah ban pang ha ki shliewnud jong phi, phi lah ban pang bym bang ka bam ka dih. Phi lah ban don ka jingshitom ba phim lah shuh ban khie, ban ïeng, ban ïaid, pdiang jingpynkhiah U Trai ha ka kyrteng U Jisu. Ka khubor babha jong phi ha kane ka sngi ba U Jisu u pynkhiah. Lah ban dei da jingpang klong snam. La pei u klong snam, lane ki thied kim ïaid beit, ka bleeding ka don. Pdiang jingpynkhiah ka jong U Trai. Kren hangne ka por ïa ka jingpyllait, ka jingpynkhiah jong U Trai, jingpang ha ki bniat, ka jingsuh, ka jingthar, ka jingthung, ka jingmong, ka shyntur, baroh U Trai un pynkhiah. Bad kane ka dei ka kambah ka jong U Trai. Wat na ka jingpang ñiangmong, ka jingpang ka sniehdoh jong phi. Kynmaw ba baroh ki jingpang U Jisu u pynkhiah. Bad phi long uwei na kita, haba phi ngeit ïa U Jisu ba phi lah ban ïoh khiah. Ka jingkhot na ka por long wan ngeit ïa U Jisu na ka bynta ka jingpynkhiah. Wan ngeit ïa U Jisu na ka bynta ka kambah. Wan ban ngeit ïa U Jisu na ka bynta ka jingpyllait. Wan ban ngeit ïa U Jisu na ka bynta ka kambah ka jong U Trai bad ka jingpynkhiah jong U Trai na ka bynta jong phi. Wan ha kane ka por. Wan ha kane ka por. Pdiang ïa u. Ngeit ha U Jisu. Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Amen.